Paralok Nongpoh, phi jynjar um ha ïing, ha dukan, ne ha jaka trei jong phi, phone sha Garo Water Supply. Ngin pynpoi ka um kaba khuid, kaba bang bad kaba shngiam. Phone ha u number 9366668118 lane 8787400673. Phone sha phi, pynpoi ba i. Ha jing phi ma, dukan phi ma, jaka trei phi ma, pynpoi beit i se. Ban nang kyntiew shuh shuh ïa ka rwai ka siaw, ka tem ka put, bad ban tip ruh kumno ban pyndonkam ïa ki tiar tem tiar put, bad ha kajuh ka por ban pynshlur ïa ki samla ba kin shim ïa kane ka kam kum kawei na ka jingpynleit jingmut ban bha ka imlang ka sahlang, ka Regional Institute of Advanced Studies Music Department mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka music recital ïa kaba la pynlong ha Duya Hall ha ka shnong Diwon. Kane ka jingpynlong ïa ka music recital ka long kum ka jingpynshlur ïa ki khynnah kiba wan pyntbit ïa lade ban nang ïa ki jingtem jingput bad ban kiew ha ki rynsan bad ïeng ha khmat ki nongpeitkai. Kum ka jingai mynsiem ïa ki samla nongrwai bad nongtem nongput, ha kane ka sngi u Pa'im Vincent Syiem, uba dei u Syiem jong ka Raid Nongtluh, u la wan poi kum kongsan, kaba la long ruh ha ka jingdon ki rangbah ka thaiñ kiba kynthup ïa u Bah Bishar Tmung, uba dei u rangbah shnong ka shnong Diwon, u Bah Skhem Swet, uba dei u Managing Director ka RIAS, u Bah Shanbor Trang, uba dei u Head of Department ka RIAS Music Department, ki khynnah pule lem bad kiwei kiwei. Ha ka por janmiet pat la pynbyrngia da ka jingwan rwai bad tem jong ka kynhun Byrnai Band. Mynta i Mercy Donna Syngkli. Mercy Donna Syngkli. Mynta i Mewan Shuang Khynde. Mewan Shuang Khynde. Exam. Te ngi don ïa i Wanlam Shylla. Te i Shantame Syiem. Shantame Syiem. Kane ka jingsdang jong phi ha ki snem kiban wan, phin sa long u dieng ba heh ban long ka burom ka jong ngi. Kumba ngi tip ba ka music ne ka jingput jingtem jingrwai ki long ki bynta ka jingim jong u briew naduh hyndai kynthai. U Syiem David naduh ka jutang ba rim u long u nongrwai Salm ba la rwai 60 tylli ki jingrwai kiba ngi pule ha ka kitab ki Salm. Ki rwai jingïeit, ki jingrwai ban map na U Blei, ka jingrwai samla jong u, ka jingrwai ainguh, ka jingrwai ïaroh ïa U Blei. Ka sur jingrwai ki donkam naduh ka tymmen ka sngewbha haduh ka sngewsih, ka jingrwai, ka jingput jingtem ki long ki don ka bynta kaba khraw. Haduh ha ki ïing mane ki donkam, lada ym don ki jingput jingtem ngi kynjah ha ïing mane. Te lem, te ngi leit ïing mane, ha ïing mane heh heh tang ym don jingtem ngi shan por se, ngi sek ym don jingtem se kynjah ha. Te nga sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ïa kane ruh ba ha kawei ka sngi 4-5 snem mynshuwa ba haba nga dang leit bishar bad ka kmie, nga shu ïathuh pynloi pynïaid. Te ngi leit bishar, ka don ka notice kaba ong ba ka don ka skul hikai ban tem piano kumne. Te nga la ong kmie, hei kmie, phi ba sngewtynnat ban roi ban tem, leh leh phi kane. Hai sa phi ong ka kmie phi khot mo, kaba la 45, 50 snem. Te nga la leit buh ïa ka kum leit buh klas A, da ka scooty leit buh ha ka jaka hikai. Bad mynta nga ong ïa phi ba i la nang ban tem ha ïing haba ki don ka bynta jong ki jingduwai miet, i shah tem. Bad bnai ba la dep i la tem nyngkong eh ha ïing mane. Bad i hadar ba kata ka service hangta ko. Shi pass, ka dei ka sien ba nyngkong ba ki long kmie ba tem ha ïing mane. I la ïoh ka ïaroh mo. Te hooid i da tbit tang i nang, tang i, haba i leit hikai i kwah ban lem ka dang ban leh kine khynnah ne shu hikai. Da ka mynsiem kaba sngewkmen eh nga ïeng hangne bad nga pdiang sngewbha na ka liang jong ka shnong, ki wan ïa phi baroh kiba poi lang ha kane ka hall jong ka dorbar shnong. Ba ïa kane ka program nga sngewbha ong ba ngi pdiang sngewbha na ka liang jong ka shnong ruh, ym na ka liang jong ka rias. Te ha kane ka por nga sngew ïa kaba ngan ai ïa ka jingkren shi kyntien ar kyntien ïa kaei kaba nga don na ka mynsiem, ïa ka nang ktah than ïa ka por. Ma phi kum ka rias lane ka team hi baroh kawei naduh ki nonghikai, ïa ba ki ma phi ki chairman, secretary kiba la duh thiah dem, kiba ïeit ïa ka lawei jong kata ka kyntiew ïa ka sap ba ki khun samla, ki khun kiba dei jingkyntiew ha ka rwai. Dei ma phi ba pynsniew ïa kane ba la leh shitom ba la lah ban don kane ka program ha ka sngi. Khublei shibun ïa ka jingleh shitom jong phi ïa kaba ka program ka la ïoh ïaid kumne. Te nga sngew ban ong ba ha kaba sdang ïakynduh ïa u chairman jong phi ki ong ngi ïa ka pan ïa ka NRC ban buh, nga ong na ka liang ka shnong ki sngewtynnat ïa kata. Bad haduh ka liang jong ka raid ba im da lade da mar ne nga sngew ka jingai mynsiem ïa phi da nang kata hi ba ngi lah ban ïa ei. Ba nangne kin ïoh ïa ka jinghikai kaba biang bad ba kin pyni ïa la ki jong ki sap ki jong ki naduh na la rympei kaba ngi leh barabor hi ka sdang na la ki tiwi ki jong ngi te ba long kaei kaei ka jingkyrkhu ïa ngi ki kmie ki kpa. Lehse ka don ka jingeh, ngi shem ka jingeh, ka jingeh ban phah ïa ki jong ki khun sha jngai ne shabar ban kin ïoh ïa ka jinghikai ha kaba ïadei bad ka jingput ka tem. Hynrei kane ka long kaei kaei ka jingkyrkhu ïa ngi. Kumta kum ki kmie ki kpa nga ïeng hangne ban ai mynsiem ïa ki nongïalam jong ka institute naduh ki chairman, ki managing committee bad kumjuh ruh ki HOD jong ka rias hangne ha ka thaiñ ka jong ngi hangne hapoh Diwan. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 873196273.